Namar kajing sheli bat namar kajing penslam ban pendep ya kajing tray ban sena ya kanala pentuj kabadon hajan jong ke Bethany Hospital Nongpo kabalong ru kawai na kijaka kabala pensertok bha ya ki pajba nonglej nongwan bat kumjuru ya ki nongshong dukan bat khamtam ya ki khna school ki badayaj na kane klanti om tangkata kane kijaka kadai ke ba kajing sheli kajur bha ha ki porliur bat kabala pensniu dor ya kajing itanat jong ka sor nongpo Nakaliang ki nong ilam jong kasenong paham sim ki bakentup ya uba jedwen lengdo ubade urang ba senong rengkat baru uba wan prang sumer ubade asistan rang ba senong da kajing don langru jong ki dekhot kaseng HNYF ki bakentup ya uba Marcus Martin ubade presiden jong kaseng na Northern Region ha kajing don lang ki dekhot jong kane kaseng henne ka step ki lawan banjurip da ka bakentu ya ki kontraktor bat ya ki bor ka National Highway Authority of India ban penteri kloi kat bala namar ka penjenjar ya ki pajba bat ka jingsma ka bami na kane jaka ka balang kalong ka berben bat omla bansha ki pajba ki basong ki basa hajan jong kane jaka kilamat ya kane jinge na kapor sya kapor na kaliang ki bor penya chnong ka chnong paham sim kila kenturu ya ki bor penya jong ka Bethany Hospital Nongpo banwan ra ya ki jingle khuj ha ka bayde bat ka jaka pentuj bat kirkom pentuj ya ki jabo ki ba pentuj sanala jong ka surokba Kajing don jong kane ke hospital hakane ke Jakaru kalanang penmi susu ya kajing jabo bat kajing sma hakane ke Jaka. Don kong syam ya kible ai rambak snong ji badon dekat ba jidwen lengdo iba Marcus Martin kalong presiden Northern Region ke HNYF berkunjung ke dekat juga HNYF kota badon dekat ngene ke step ban page namta jing duko trekam jong kana hai ya kane ka nala ka side drain ka badon hasnong jungi ka bangat aku ka page kmi jong badon pasnong pamsim ba ni habangi wan ni lap ba kamda long ka babiang ya ka jing trekam jong ka side drain ya bala pentre da kana hai war kedon ka jaka baki la depansna kedon ki jaka ba di klamsna ki la pelaj ringgerpat ya kana hai ba ya ka board bade kmi kum na DC office bakin one inspection na ka jong ahmad ban page nang ba ka ne ka jingsna ne ka nomlong ka ba le no la ne ka wasop ba kan wanra biang ka jing float man la aba slap porliur ba ba wanra ka jinge aba ya ki ane ban kam siliang kantam ki kena school untang kerpat ki bor pada kmi bakin page bakin manilam ya ki expert na hai bakin survey bha bakin page bha kene jing trei krang ba kadamlong rek ka ba jinjar hadin habut nam ta upaj ba berkunjuru Igarpat ya ke Bethany Hospital ke badun ha ne postong cungi abang ipek kmi ka petut ya ki jabo sakinala sebab jong ka kampon ti berkonra ka jingsma berkonra ru ka jinge ya ka koi kia jong ki nongshok snong berkunjuru ya ki basa marjan la pelong ngi bangin ha banya mi bu banya keren habide bat ka kamel sepai ba kolong ba ngim kwa bakan jab ya kum gine ki jinja ki ba la jam shua kum ki jing shlei te kum ba iba perang la de bong mane ba ki jing trei mo kalong penting siteng hi na kaliang jong doktor na kaliang ki por ba di pej kaliang jong na hairu kam shum lawan ban jure bane ban pej ha bai de ban kantor penerkam ya kane ka nala baling iwan hang ne kalong ba ngim kwa ba kinong snong jong kane ka snong bar kinong ya dong yang bar kine kedu jinge habi de bat kane ka jing dapum na ka por ka po ka mi ka jing smaru ka bos ngol jili go mlaban ring mun sem mo te komolong mata bi namar faktor trei ui siteng nang ne hang ne bo betani ban nang ta ka bar kolong baka penlong jing dapum ru hang te akmat jong panhel surat ban ngikran ru kolong ba kamtam mendah kane ka por school ru ka jing dapum hang te kolong ba Nang suki jong kena hai ban pentrei kapan jenjaru kamtami kena school habaki le school mo por hab je minister katang kran mo ikran ba stop tu bat ni kentu ya kita sek administratif ba hak jipet jong EDC mo kidon ki MCS ki ba dipet la bono ki ba hab ban ya don lang ban monitoring lang ikni kap bakin habun wan kmi lang namar ba ka jintai ka ibit nam kalabit nam tenang liang ka seng chino F kolok ba ngidon kat ne ru barsno kolok ba ni gua ban sakri kana isi sakri ko hai penta ha ba gini kam bak sakar la ne ke company ka trek ni gua bakan long pending kan ngini kenu uju suju ke jinge na gawi ko snap snam na gawi clear na gali ka HMF ko long bang support ber snong ni support ya kinu snong manginyo ya kata ka
kalawai ka bahagan ka mentoi ka omba ki company haba ki wanra ki nong tre ki sulong lagi tre ki nong tre ka ba bomla ban maniak kum ka benta ka ba upai ba udon kam ka tinagalian ka seng su dong ba kata ka de ki cing don chunga hang ne bat roba shnong ba bat terbashnong ki bon ki jaka pai ba hang ne kum tam ki dukan syar dukan don ba ka ko botoi na katila sela bonong ka mi jing semua na bubam badi don shu ri kata de gue te ngikran ni kata kerpang kalong ba kabi teniru kadiban yada ya ka kendiat ya ka hok lung beri man beri kum tam ban la ba kata ka fundamental right ke kino ki rishimat ke ba how building la ki ba how kerja business ki jungki ba hapo ka silenter jong ke national highway ke ba ken le ka ba da kemudian buram dan akor bentuk ki jabo ru kediban le ka sistem ka ba kata ya kino no wan